Uba S. Sotun, MLA harangkat uba Victor Rani, MDC ke Jirang Constituency, manhakan Riew Trik Wiyayong, kila hiar siya kasinong patar kema, nakabantaban lig IT ki Khaw kiba kila thiet kerpang, nakabantaban sam shkilong ying baduk kiba sa akatekatan. Laro ban kedaw hangne ban nado bagasngi ba u MLA ban MDC ke Jirang Constituency, kila thaw da ka relief committee, kabala dan langru da kiwe kiri urang ba bat kinong ilam niam, kumta lang ba kateka committee, kila la ban thiet ya Hajar Byrni u Khaw. Nakabanta ban yarap iki longyeng baduk kibran hapo ke Jirang Constituency. Naki Hajar Byrni ki Khaw ke bakila thiet, kateka komiti kala syem karai ban sam Hajar ki longyeng baduk kibaha hapo ke Jirang block, ban Hajar Byrni on sam iki tu ki longyeng ki baduk kibaha hapo ke Umling block jong ke Jirang Constituency. Habalej ban sam itu Khaw ki longyeng baduk ke Jirang block, Wemeli ke Jirang ulalej ru ban sam ke sanitizer, syaka CHC patarkma harangkat ke jingno pisa ke ba arpo Hajar tingkah. Ki teman masan ki saudara senong ki nong ilam senong ki nong kit kam haki seng ki befer but if he ki long kami don lang kani ko for dina kliang jonga hakni gasngi hadin bangila da form ya ka relief committee ka jing form ka jongi ka bangi constitute ya ka relief committee kadai halor kani ka jingja jong kani ka klam ka balawan om tang hakani ka ri ka jongi henry habaro ka wei ka perthai ka bama pi baro pi tip ya uta u nyang jingpang balawan Mynsiem ki Mynsiem Riew daki Khaw Hajar utau coronavirus COVID-19 boktip baro tehang ne ko nakaliang jonga kum MLA ngasngo ngapen pau ya kajing so diaw namar ba ngatip baki Paidbah baro kiesem ya kajing jinjar hakane kapor hadien baka sokar India klapen bana ya ka lockdown kata kaba kinhap bansyong halayeng kajing penbana jong sokar India ya kata ka lockdown kaba baro ki panyong syong snong kinhap syong halayeng kum kajingera ban light na uni uknyang jingpang ulong bama hadu kata namar ba urung hakamet kajong ubriw dakaba mangi ngempay perkat dakaba mangi ngunum tip te day nang kata kadaw ba Honorable Prime Minister ulapin bana ba baro ki Paidbah kinhapsyong halayeng bat kata ka social distance bangin jikai iway bangin light na uni kanyang jingpang te hakne ko por ngatip ya kajing ut kajing lenyar kajong ki Paidbah kamtam haka consensi kajonga ngasngo ban penpau ep adien bangiladap ngiyay perkhat ngilay form ya ka committee ka relief committee haka jinga don lang EMDC ki pastor ki teman basan ki father hakate kesngi ringkat ka jinga don lang ki rangba snong haboni hat ngilay perkhat sani bantaw ikilat kilente kumno banginyo bangyarap ikibaduk kibasuk bat ngasngok men ban penpau fi hagne kapor hadin arkanta bangi form ya ka committee ngalafa ik message seki well wishes ki Riew ki badon ki bala banya ay ka tiga diang ka tiga mon bat nakaliang gijongki kila ay ka jing kublay ya ka committee ha ka jingalam jong MLA badu MDC bat nakaliang jongki kila penpau gijing sokmen bakinya don mentalang banya no senyang banya ay kat ka bakila ay nakaktiga jongki bat hagane kapon nga suban penpau pi nakaliang MLA bat nakaliang MDC ringkat but ki businessman ki well wishers ki bedon hakane ka constituency ka jungi na ki industrial areas ki bedon bentalang ki banyano senyang lang hakane ka por but hakane ka sngi nga penpau pi bang ngin release ngin pelait Hajar back u Khaw naga benta banyo banyarap ya kitu ki baduk ki barangli ki baladu ya ka bam Tinga penpau pi baro ki Paidbah hakmat jong pi
kinong ilam ki soda shnong kinong ket kam shnong kinong ilam ha ki balang ki beper ba yagani ka kam in ha ban binshet ha ki Riew ki ban pech ha ki shnong ki Khaw ki ban yarap yau neu Khaw ban pen poi shi ki tu ki long yeng to nak yang jonga ngapen pau ya kejing snow komen kejing sungu ya MLA dan brobli biru ya MDC di bala snow sen elam ya kene ka jing kejing sosat kejing syam jumjar jong ki Riew jong ka khan ka dong ka jong yang ne kham tam hamala khang mo ya kene khang snong ka lockdown nak benta kene kejing pang COVID-19 ha ka baki Riew kham tam ki dong rep Syam Sbun kejing jing jar kejong ki nang benta ban yo ya ka bam ka di kejong ki te kene ka jing gele SNA ka jong MLA jong ki kalong sisa ka jing kerkhu ka bakraw nak benta kito ki longying ki bom yo shu ya ka bam ka di ha ki jing ki sam ki jong ki ya